Ka gospel ka long, ka gospel ka long jingkyrmen ïa jaitbynriew. Me long U Trai. Dei ka bor U Blei ba ai jingim ïa ngi. Me dei U Trai. Ngim wad ka spah pyrthei shadien nang ngi peit. Me dei U Trai. Jingïoh kynti, jingïoh kynti baroh long mynsiem ba kordor. Me dei U Trai. Pynpaw ka bor, pynpaw ka bor. Hallelujah. Te ngin rah ki kti kine ki pyrta, ngin pyrta hallelujah. Amen. Hallelujah. Come on, lift up. Rah ki sur ka jong phi sha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Kyrkhu ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, ha kiei kiei baroh to ainguh ïa U Trai. Amen. Ka Baibl ka ong, Hebru 11, ka lynnong dkhot ba 6, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad ka dei uta uba wan ha khmat jong u ban ngeit ba u don, ba u ai nong ïa kita kiba wad. Katno ngut phi ngeit ba U Blei u don ha ka jaka? Amen. Katno ngut phi ngeit ba ka jingryngkat jong U Blei ka don ha ka jaka? Balei phim khublei, tip ba shong para marjan ba phi ong U Blei u don ha kane ka jaka. Ka jingryngkat jong U Trai ka don ha kane ka jaka. Kyrkhu ïa U Trai shipor ne ka por, rah ki sur ka jong phi. Ong Trai, nga ainguh ïa me. Nga dang ïoh kane ka lad, nga dang im, nga dang ring bad pynhiar mynsiem. Hallelujah. O, plie ki khyrdop jong ka bneng Trai. Amen. Te ngin rwai ryngkat bad ngi. Amen. Nga kwah baroh ngin ïa shim bynta ngin ïa rwai lang. Amen. Ki don katto katne ki jingrwai ngi lah pynkhreh na ka screen, katto ngi lah to ngin ïa rwai lang. Nga ngeit ngim da donkam than ba da don ka sur kaba sngewtynnat ban ïaroh ïa U Trai. Amen. Lada U Blei u la leh bha ïa ka jingim jong phi, ïaroh ïa U Trai ha kane ka por. Amen. Ngi ïaroh ïa U Trai ym dei tang ba u leh bha, ngi ïaroh ïa u naba u long babha. Amen. Hallelujah. To ngin thaw lang ki kti jong ngi. To ngin thaw lang ki kti jong ngi. We waited for this day. We gathered in your name, calling out to you. Your glory like a fire, awakening desire, will burn our hearts with truth. You're the reason we're here. You're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our prayer. Your presence, your presence in this place, your glory on our face. We're looking to the sky, descending like a cloud. You're standing with us now, Lord, unveil our eyes. You're the reason we're here. You're the reason we're singing. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our prayer. Open up the heavens, open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our prayer. Show us, show us your glory. Show us, show us your power. Show us, show us your glory, Lord. To ngin rwai lang, ngin pyrta. Show us your glory. Show us, show us your glory. Show us, show us your power. Show us, show us your glory, Lord. Show us your glory. Show us, show us your glory. Show us, show us your power. Show us, show us your glory, Lord. Yeah. Open up the heavens. We wanna see you. Open up the floodgates. A mighty river flowing from your heart, filling every part. Open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up the heavens, open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Say, sing it wide. Open up the heavens, open up the heavens, we wanna see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every, flowing from your heart, flowing from your heart, filling every part, flowing from your heart, filling every part of our praise. Ai ka jingïaroh ba jam. Hallelujah. Plie ki khyrdop jong ka bneng Trai. Hallelujah. Ngi kyntiew ka sur ka jong me ko Jisu. Hallelujah. Tang ngi kyntiew ïa me sha jrong tang ïa ka jaka Jisu. Long ma me bad tang ma me ba la kyntiew hapdeng ka jong ngi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ka Baibl ka ong U Trai u ïeit ban shong ha ka jingïaroh jong ki khun ka jong u. Amen. Hallelujah. Ngin bteng ïa ban ïaroh ïa ka kyrteng jong U Trai. Amen. Laitluid ïa lade ïa ka janmiet kaba mynta. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei, U Blei. U dei U Trai. U dei U Trai bad u ïai synshar. U dei U Trai. U kren ïa ka jingdum bad jingshai ka long. U dei U Trai. Hato don mo kumba u ba im bymjukut? U dei U Trai. Bad u wan ha ka bor haba ngi khot ïa u. U dei U Trai. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei. Pynpaw ka bor, A Trai U Blei, U Blei. Ka gospel ka long jingkyrmen ïa jaitbynriew. Ka gospel ka long, ka gospel ka long jingkyrmen ïa jaitbynriew. Me long U Trai. Dei ka bor U Blei ba ai can feel the love of God in this place. We believe your goodness, we receive your grace. We delight ourselves at your table, oh God. You do all things well. Just look at our lives. We can feel the love of God in this place. We receive your goodness, we receive your grace. We delight ourselves at your table, oh God. You do all things well. Just look at our lives. Just look at our lives. Send your power. Send your power. Oh Lord, our God. Send your power. Oh Lord, our God. Send your power. Send your power. Oh Lord, our God. Send your power. Send your power. Oh Lord, our God, our God. To ngin ai jingthap kaba jam. Hallelujah. Trai, me long u Syiem hapdeng jong kane ka jaka, Trai. Oh, ngin leh kmen, ngin shad kmen ha me ko Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ka Baibl ka ong, hangta haba don Mynsiem Bakhuid don ka jinglaitluid. Amen. Ha ka jingdon u don ka jingdap biang, don ka jingkmen. Amen. Hallelujah. Lehse na pdeng jong phi phi la duh ïa ka jingkmen. Kane ka dei ka por ong Trai, pynphai pat, pynïoh pat ïa ka jingkmen ka jong me, ka jingim jong nga. Amen. Ngin bteng ïa ban ïaroh ïa U Trai sa katto katne ka por. Amen. Hallelujah. Ka Baibl ka ong ai ba baroh kiba ring bad kiba pynhiar mynsiem kin ïaroh ïa no? Ïa U Trai. Amen. Hallelujah. Thap lang ki kti jong phi. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Come on. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Papa. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Papa. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley. I praise on the mountain. I praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul. Praise the Lord, oh my soul. ka jingkmen jong U Trai ha kane ka jaka. Amen. Hallelujah. I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing unto the King of Israel. I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing unto the King of Israel. I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing unto the King of Israel. I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing unto the King of Israel. And we sing glory, glory, glory to his name forever. Glory, glory, glory to his name. Ngan wai ïaroh kyrteng U Jisu, pynkraw kyrteng U Jisu, wai ïaroh ïa U Syiem jong ki Israel. Ngan wai ïaroh kyrteng U Jisu, pynkraw kyrteng U Jisu, wai ïaroh ïa U Syiem jong ki Israel. Bad ngin rai burom, burom, burom ïa U Syiem bymjukut. Burom, burom, burom ïa U Syiem. Let God arise, let enemies be scattered. Let God arise, let enemies be scattered. Let God arise, let enemies be scattered. Let God, let God arise, let God arise, let God arise, let enemies be scattered. Let God arise, let enemies be scattered. Let God arise, let enemies be scattered. Let God, let God arise. Jisu u long u bymjukut, u bymjukut. Wai da ka jingkmen, shout, come on. Amen. U bymjukut, la kylla sha ki bymjukut. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu u long, Jisu u long u bymjukut, u bymjukut, u bymjukut. Jisu u long u bymjukut, la kylla sha ki bymjukut. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He is the same. He is the same. Unchanging Jesus, unchanging Jesus, unchanging Jesus. He is the same, unchanging Jesus, Jesus through eternity. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He is the same. He is the same. Unchanging Jesus. Unchanging Jesus. Unchanging. U dang dei ujuh U Jisu ba leh ki kam ba. U dang dei ujuh. Jesus, Jesus to eternity. Baroh ngi pyrta lang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, ai ka jingïaroh kaba jam sha U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Oh, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. U Trai ba pynlong ïa ka jingim ka jong ngi. Oh, ngi rwai ka kyrteng ka jong me kan Jisu. Tang ngi tip ba me don ha kane ka jaka kan Jisu. Me dang long ujuh mynta mynta shi bymjukut. Me dang ïai leh ïa ki kam ba ko Pa ba kordor kan Jisu. Tang ngim artylli wat ha kane ka jaka kan Jisu. Don kiba pang, don kiba shitom. Trai ki don kan Jisu kiba donkam ïa ka jingpyllait ka jong me Trai. Ngi rwai kane ka kyrteng ka jong me kan Jisu. Hallelujah. Don ka bor ha ka kyrteng U Jisu. Hallelujah. Oh, shim ïa kane ka sien, kane ka por kaba mynta. Sdang ban ainguh ïa U Trai. Sdang ban peit sha ka jingkhraw jong u. Hallelujah. Ka Baibl ka ong, La kyntiew ka kyrteng jong u halor ki kyrteng baroh, bad ha ka kyrteng ka jong u ki khohsiew kin dem khrup, u thylliej un phla ba long Trai. Amen. Haleluya. O nga kwah ban phla kyrteng jong me Jisu. Don ka bor ha ka kyrteng ka jong me Trai. Haleluya. Nga kwah ban phla ïa kyrteng u Jisu ha man ki dohnud bad ki mynsiem. Nga tip don jingsuk ha jingdon jong me. Nga phla Jisu. Nga kwah ban phla ïa kyrteng u Jisu. Ba jingmlien ba sniew kin sdang ban wai noh. Bad ïa jingkyrmen bad ïa jinglaitluid. Nga phla Jisu. Kyrteng ba don bor. Kyrteng ba don bor. Kyrteng ba pynkhiah. Ba ai jingim. Pynpra ïa kynjri, tyngshaiñ ha syrngiew, pluh kum ka ding. Nga kwah ban phla, nga kwah ban phla ïa kyrteng u Jisu. Halor jingtieng bad ki jingkhuslai. Ha kiba shah teh da ka jingnoh mynsiem. Nga phla Jisu. Kyrteng, kyrteng ba don bor. Kyrteng ba pynkhiah. Ba ai jingim. Pynpra ïa kynjri, tyngshaiñ ha syrngiew, pluh kum ka ding. Kyrteng ba don bor. Kyrteng ba don bor. Kyrteng ba pynkhiah. Ba ai jingim. Pynpra ïa kynjri. Pynpra ïa kynjri. Tyngshaiñ ha syrngiew. Pluh kum ka ding. Ngi pyrta kyrteng jong me Jisu. Pyrta Jisu na ki lum ba. Bad Jisu ha lynti. Jisu ha ka jingdum halor ki nongshun jong ngi. Jisu ïa ki longïing nga khot kyrteng bakhuid. Jisu. Pyrta Jisu na ki lum ba. Pyrta Jisu na ki lum ba. Jisu ha lynti. Jisu ha ka jingdum halor ki nongshun jong ngi. Jisu ïa ki longïing nga khot kyrteng bakhuid. Jisu. Pyrta Jisu. Pyrta Jisu na ki lum ba. Bad Jisu ha lynti. Jisu ha ka jingdum halor ki nongshun jong ngi. Jisu ïa ki longïing nga khot kyrteng Jisu. Pyrta Jisu. Pyrta Jisu na ki lum ba. Bad Jisu ha lynti. Jisu ha ka jingdum halor ki nongshun jong ngi. is, your name is Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Ngim theh ka dohnud ka jong ngi, ngin mane ïa u Syiem na ka syiem na ka jaka u don. Haleluia. Trai, ngi mane ïa ka pyrthei jong ngi, Jisu. Me dei ma me uba pynkdiah, uba pynphra ïa ki kynjri, ko Jisu. Me dang leh ïa ki kam bah, ko Trai, ko Jisu. Me dang long u juh mynta sha ki bymjukut, ko Jisu. Trai, ka bor jong ka jingïeit ka jong me, ko Jisu, ka lah ban thaw thymmai pat ïa ka jingim jong ngi. Ka bor jong ka gospel, Trai, ka don ha ka jaka, Trai. Oh, hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Trai, ngi ainguh ïa me, ko Jisu. Pdiang ïa ka jingmane, ka jingïaroh ka jong ngi, ko Jisu. Trai, ngi don la kawei ka jingangnud ban ïohi ba ka kyrteng jong me la kyntiew bad ba ki mynsiem ki wan ban dem ha khmat jong me, ko Trai, ko Jisu. Trai, ngi ainguh, me dang long u juh mynta sha bymjukut. Me dang ïai wad, me dang ïai khot, ko Jisu. Me dang ïai sah slem haduh kane ka sngi. Me dang ïai ap, ko Jisu. Trai, me dang ïai khot da ka jingïeit ka jong me, ko Jisu. Me dang ïai wad ïa ngi, Trai. Trai, mem mon ma kawei ka mynsiem kan jot noh, Trai. Me long Blei, me long ki kam bah, Trai. Ki ktien ki jong me ki long ka jingim. Trai, Kynrad ba ka ri, ma ong, Trai, me long ka lynti, ka jingim, ka jingshisha, Trai. Trai, leh ïa ka kam ka jong me na ka jaka, ko Jisu. Pynkynduh ma me, pynkhiah ma me, thaw thymmai ma me, pyllait ma me, ko Trai. Amen. Hallelujah. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei U Trai. Ki khohsiew kin dem. Sa shisien ngin rwai lang. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei U Trai. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam shuh shisien, shisien U Trai ka teng. Hallelujah. Amen. Ngi kyntiew ïa me, ko Jisu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngi lah ban shong ha ka jingryngkat jong U Trai. U Jisu u ong. The Lord says, Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Behold, I stand at the door and knock. Lada uno uno ruh un ïohsngew ïa ka ktien jong nga, if anyone hears my voice, bad un plie kata ka jingkhang, and he opens the door, ngan wan rung hapoh jong u, I will come in to him. Bad ngan ïa khawai miet lem bad u, I will eat with him. Bad ma u lem bad nga, and he with me. To ngin long kiba la pynkhreh. Kumne ka jingrwai ka ong, bad ka kren shaphang kata ka New Jerusalem, ïa ba U Trai un khon noh ïa nga bad ïa phi ha kane ka por, ha ka jingrong noh. To ngin long kiba la pynkhreh. John saw a city that could not be hid. John saw the city. Oh, yes, he did. John a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on and around the throne. He saw the crystal sea. There's got to be more. What would it be? I want to go to that city he saw in New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, the city of God. John saw the lion lay down by the lamb. I want to know everything about that land. John saw the day, but he did not see night. The Lamb of God, where he must be the light, and he saw the saints worship the great I Am, crying out, "Worthy, worthy is the Lamb." I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, the city of God, city of God, in Jerusalem, in Jerusalem, sing, for the night is on. Hosanna in the highest. Hosanna forever, forevermore. Hosanna forevermore. To God be the glory. Ïa U Trai long ka burom. Amen. Ka burom bad ka jingnguh baroh ngi ai sha U Trai Jisu Nongpynim jong ngi. सारे महिमा, सारे आदर हम परमेश्वर को देते हैं। Nga ai khublei ïa phi baroh ki briew ki jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. सारे परमेश्वर जन को मैं धन्यवाद देता हूँ यीशु मसीह के नाम में। Mynnin ka miet ngi la dep ïa ka origin jong u Soitan. कल शाम में हमने देखा शैतान के बारे में। Kaei kaba u leh donbor ha kane ka universe baroh kawei. वो क्या ताकत दिखाता है पूरे संसार में। U dei U Blei jong kane ka pyrthei. ये इस संसार का परमेश्वर है। U dei u syiem jong ka suiñ. ये एक आकाश का राजा है। U leh khraw haduh katta katta. वो एकदम ताकतवर दिखाता है। Bad mynta un trei bor bah bor san. वो अभी तक की कार्य कर रहा है। Ka deception kaba khraw eh kan long. एक महान कार्य होगा। Ha ki sngi kiba khatduh. अंतिम दिनों में Ha kaba ki briew baroh khoit और हर एक लोग kin i ki kam ba ki dak khyllah kiba u un leh. और चमत्कार को देखेंगे जो वो करेगा। Ha kane ka first heaven, ka bneng kaba nyngkong. ये पहला स्वर्ग का बारे में। Bun kin shah shukor. बहुत से ऐसे लोग हैं, उसे धोखा दिया जाएगा। Haduh mynta ka jingmaïan jong ka jingtrei hukum ka la trei lypa. अभी तक वो कार्य कर रहा है। Ka mystery of iniquity. उसका जो गुप्त बातें। Ka la trei lypa. अभी तक कार्य कर रहा है। Ainguh ïa U Blei tang ba don uwei uba khang mynta. लेकिन मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ कि एक चीज है जो रोका गया। Bad uta u dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. वो है पवित्र आत्मा। U dang kren ïa ngi ha kane ka khyllipmat. अभी तक परमेश्वर हमसे बातें कर रहा है। Shen ka pyrthei kan ïaid kylleng kylleng na ka duriaw sha ka duriaw. और जल्द से जल्द ये धरती, ये आकाश सब चले जाएगा। Ym dei ba kyrduh pisa. ये पैसा की कमी से नहीं। Ym dei ba kyrduh bam. खाना का कमी से नहीं। Ka jingkyrduh kaba shyrkhei ka long ban ïohsngew sa shisien pat ïa ka ktien U Blei. कमी ये होगा कि हमने परमेश्वर के वचन को सुनने से चूक गए। U Amos u la dep ong lypa ba kin ym ïohsngew shuh. और पहले से परमेश्वर का वचन कह चुका है कि परमेश्वर के वचन को नहीं सुनेंगे। Nga kwah ba U Blei un buh hapoh jong ngi kum ka balang. और मैं चाहता हूँ कि परमेश्वर हमारे हृदय में रखे एक कलीसिया के होने नाते। Ïa kata ka sense of urgency of the Great Commission. ये पहले से परमेश्वर का एक आज्ञा है। Sense of urgency of the Great Commission. परमेश्वर का एकदम जल्द से जल्द एक कार्य है हमारे हृदय में। Ïa kane ka kam kaba khraw kaba kyntang jong U Blei. ये एकदम जल्द से जल्द करना होगा। Ki 11 ngut ki missionary ki la kohnguh ïa U Jisu. 11 जन परमेश्वर के जन परमेश्वर का आज्ञा को माना। Bad ki la pyndep ïa ka mission jong ki. और उनका मिशन को पूरा किया। U Jisu u la dep. यीशु ने पूरा किया। U Paul u la dep. पौलुस ने पूरा किया। Ki apostol ki la dep. प्रेरित ने सब पूरा किया। Hynrei nga bad phi ngim pat dep. लेकिन हम और आप नहीं पूरा किया। U Soitan u shun ïa ngi haduh katta katta. और शैतान हमसे एकदम जलस करता है। Bun kim treh ban pynkyntang ïa lade. बहुत से ऐसे लोग हैं, अपने आप को। Bun ki samla kynthei bad shynrang kim wan sha jan jong U Trai. और जो स्त्री पुरुष परमेश्वर के सामने नहीं आ रहे। Ban ong Trai shim pyndonkam ïa nga. कि कहने के लिए कि परमेश्वर मुझे इस्तेमाल कर। Ban volunteer da lade kum u Isaiah. कि मैं अपने आप को तैयार कर रहा हूँ। Ban ong Trai shim pyndonkam ïa nga. कि मुझे तैयार, मुझे इस्तेमाल कर। Bun sien ngi lyngngiar noh ha ka pisa, ha ka jingstad bad ka wad, ha ka education ka jong ngi. और हमसे बहुत से लोग ऐसे हैं, हम खो जाते हैं पैसे रुपया में और ज्ञान में। Oh, ngi im ha ka state, ngi im ha ka ri kaba kyrduh kam haduh katta katta. हाँ, हम ऐसे जिले में जीते हैं जो हमें काम की बहुत ही कमी है। Ha kaba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh la limit noh ïa U Blei. हाँ, हमारा जो सोच है परमेश्वर को लिमिट करके रखा है। Haba wan ka khlam. जब बीमार आता है, Nga ju pyrta ïa kine ki kyntien. मैं ये सवाल करता हूँ परमेश्वर को। God, U Blei u dang overrule. परमेश्वर अभी तक राज कर रहा है। U Blei u dang overrule. परमेश्वर अभी तक राज कर रहा है। Wat ha kane kaba ki ong kan sa wan kane ka thma bah kaba lai. ये जो युद्ध हो रहा है अभी, Nga tip tang kawei na ka ktien U Blei. मैं केवल एक ही बात जानता हूँ परमेश्वर के वचन से। U Jiw mynta tang ba un tei ka temple. यहूदी लोग केवल एक ही मंदिर को बनाएगा। Bad ngi ki Khristan ngi tip mano ban shong ha ka temple. और हम जानते हैं जो ईसाई लोग हैं, क्रिश्चियन लोग हैं, वो जानते हैं कि कौन बैठेगा वहाँ पर। U Khrist lamler un shong hangne. जो झूठा मसीह लोग होगा। U nongïathuhlypa lamler. जो झूठा भविष्यवक्ता Un shukor ïa ka pyrthei. धोखा देगा संसार को। Un shukor ïa ka Israel. Israel को धोखा देगा। Ki Israel kaba khatduh kin sngewthuh. अंतिम में इस्राएल लोग जानेंगे Ba ki la kyntait noh ïa U Jisu 2000 snem mynshuwa. कि यीशु मसीह को 2000 साल पहले उन्होंने ठुकराया। Kin ïam, kin lynñiar. रोएंगे, चिल्लाएंगे। Bun bah ngan ïathuh ïa phi kin shah shon ïa ka shap 666. और सभी लोग, ऐसे लोगों के ऊपर वो छाप होगा 666। Ba duna ka jingtip bym tip ei ei ïa U Blei. जो नहीं जानते हैं परमेश्वर के बारे में। Wat kiba la tip khlem pynsuhthied ïa lade ha ka nongrim jong ka ktien U Blei. और हाँ, कोई लोग जानते हैं लेकिन अपने आप को परमेश्वर की ओर नहीं देने के कारण। U Paul u thoh sha ki nong Thessaloni. और पौलुस लिखता है थिस्सलुनीक को। Ba bun bah ki briew ha ka pyrthei. बहुत से ऐसे लोग हैं संसार में। Kin ngeit ïa ki jingshukor kiba bun bah jong u bymman. बहुत से लोग विश्वास करेंगे इन धोखे को। U Blei jong kane ka first heaven. ये पहला स्वर्ग का परमेश्वर। U Blei jong kane ka bneng kaba nyngkong. पहला आकाश का परमेश्वर को। Un leh donbor. ताकत दिखाएगा। Bad ka jingshukor kaba khraw kan jia ha ka pyrthei. और बहुत सा ऐसा धोखा दिया जाएगा। Bad haduh mynta ka jingtrei jong kane ka jingshukor ka dang trei mynta ruh. अभी तक वो कार्य हो रहा है। Ka da trei bor bah bor san. अब सामर्थशाली से कार्य हो रहा है। Lada phi peit bha na ka ktien U Blei phin shem, phin shem, phin shem ba ka jingïeit kam don shuh ha ka balang. अगर आप देखेंगे परमेश्वर के वचन के द्वारा, आप पाएंगे कि प्रेम नहीं है कलीसिया में। Ki briew kiba la sleh shisha jong U Blei kim don, khanyar. जो अभिषेक किया वाला व्यक्ति परमेश्वर का कलीसिया में नहीं है। Ngi im ha ka pyrthei kaba eh haduh katta katta. हम ऐसे संसार में जी रहे हैं। To ngin ïa peit mynta sa shisien pat. आइए हम फिर से देखेंगे। Ïa ka origin jong ka bneng. असली स्वर्ग। Ngin kren lyngkot. Ngin ïathuh khana lyngkot. हम बहुत सा चटकरी में बताएंगे। Ka bneng ngi peit katkum ka ktien U Blei ka dei kata ka jaka shong jong kiba la siewspah. स्वर्ग वो जगह है जो धर्मी जन, जो उद्धार पाए वाले लोग, वही लोग बैठ सकते हैं उस स्वर्ग में। Ka bneng ngi peit ka dei ka jaka ïa kaba U Blei u shong bad ki angel kiba la jied. स्वर्ग वो है जो परमेश्वर और उसके स्वर्गदूत के साथ बैठता है। Ngan kham suki khnang ba phin ïa ïoh. मैं धीरे जाऊंगा ताकि आप Lada phi thoh ïa ki dkhot Baibl jong phi ka long kaba donkam haduh katta katta. आप जो बाइबल वर्स है, आप Phin leit ha ïing ban thoh, ban pule, ban ïit ka ong aïu ka ktien jong U Blei ka jingïadei bad ka bneng. आप घर में जाके आप फिर से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है आपको। Namar ka dei ka jaka jong nga bad jong phi ba ngin shong permanent. क्योंकि वो जगह है, हमें परमानेंट जगह है वो स्वर्ग में। Katkum ka kitab Deuteronomy 10 ka dkhot kaba 4, ka dkhot kaba 14. Deuteronomy 10 का 14 में लिखा है, Ka ïathuh ïa ngi ba ka bneng ka dei kaba shisha. स्वर्ग सच्चा है। Ka bneng ka long kaba shisha. स्वर्ग Ka jaka kaba shisha. वो जगह सच्चा जगह है। Hangne u Moses u ong, ha khmih ka bneng bad ka bneng jong ki bneng. और यहाँ पर कहता है मूसा, स्वर्ग जो स्वर्ग का है। Ka bneng bad ka bneng jong ki bneng. स्वर्ग जो स्वर्ग का जो है, Ki long ki jong U Trai U Blei jong me. वो परमेश्वर का है। Ngi shem hangne katkum kane ka kitab ba ar ki Chronicle. Chronicle का पुस्तक के द्वारा Ba ka dei ka jaka shong ka jong U Blei. हम देखते हैं कि यहाँ पर लिखा गया कि स्वर्ग परमेश्वर का स्थान है। Hangne ha ka dkhot kaba 25. 25 में लिखा है, To sngap ma me na bneng. सुनो तुम स्वर्ग से। Na ka jaka shong ka jong me. तुम्हारा उस सिंहासन से। To map ïa ka pop jong ki briew. पूरे संसार के लोगों का पाप को क्षमा कर। U Sakaria u thoh u ong kumne u ong U Trai. Zechariah ने कहा, ऐसा कहता है परमेश्वर। Uba siang ïa ki bneng. जो स्वर्ग रखा है। Ïa ki bneng la pynlong da U Trai katkum u Job ka lynnong kaba 9. जोब की पुस्तक के अनुसार जो स्वर्ग परमेश्वर ने खुद रखा है। Phi lah ban thoh ka dkhot kaba 8. 8 अध्याय। U pynïar uwei briew ïa ki bneng. परमेश्वर ने U shna hi marwei ïa ki bneng. उस स्वर्ग को खुद ही बनाया है। Bad lyngkot lyngkot ngan ai ïa phi. छुटकरी में मैं आपको बताऊंगा। Ka jingthoh bakhuid ka hikai ïa ngi. परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है। Ba don lai tylli ki bneng. तीन स्वर्ग है। Bad kine ki lai tylli ki bneng ki long kiba shisha jong ka syrngiew ba la ai ha ka pyrthei. ये तीन स्वर्ग जो एक छाया है, इस संसार में दिखाया है। Ha ki lai tylli ki jaka ha ka tabernacle jong u Moses. वो तीन जगह जो टेबरनेकल जो मूसा का है। Bad ka temple jong u Solomon. और सोलोमन का जो मंदिर। Ha kane ka earthly sanctuary lane ka jaka kaba khuid ka dei ka shadow jong kata ka heavenly sanctuary. और ये जो पवित्र स्थान है, एक छाया है। Kumba u nongthoh sha ki Hebru bad ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 8. और इब्रानी और प्रकाश वाक्य में लिखा है। Sa peit ha ïing kato ka lynnong kaba 8. 8 वचन आप देख सकते हैं। Ngi peit u Jisu Khrist pat u dei u shakri. आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यीशु मसीह एक सेवक है। Ha kane ka jaka kaba kyntang ha bneng. ये जो आकाश में, जो स्वर्ग में जो पवित्र स्थान है, Kum uta u rangbah lyngdoh uba khraw. एक महान याजक के जैसा है। Nyngkong eh aïu ka Baibl ka ong ha kaba ïadei bad kine ki lai tylli ki bneng? और पहला, परमेश्वर का वचन क्या कहता है ये तीन स्वर्ग के बारे में? Ka bneng kaba nyngkong, kaba ar bad ka bneng kaba lai. पहला, दूसरा और तीसरा। Ngi peit kane ka bneng kaba nyngkong. पहला हम देखेंगे पहला स्वर्ग को। Na ka jingïohi ka jong u briew. मनुष्य की नजर से। Ka dei kane. ये है। Ka haw haw, kane kaba mar syn khmied ngi i ka dei hangtei. ये हम देखते हैं, जैसा कि हम अपनी नजर को उठाते हैं, हम देखते हैं उस आकाश को। Ka dei ka bneng kaba ngi khmied mynta shalor bad ngi i shatei. वो आकाश जो हम देखते हैं, नजर को उठाते हैं और आकाश को हम देखते हैं। Bad ong ka Baibl kaba ker kut ïa kane ka planet Earth. जो इस पृथ्वी को ही ढक कर रखा है। Bad dei kane ka bneng ka haw haw lane ka atmospheric heaven. ये जो आकाश है, Ha kaba u briew u shaniah tylli lut. जो मनुष्य उस पर निर्भर करता है। Nga bad ma phi ngi shaniah lut naduh ka sngi, naduh u slap, ka lyer bad kiwei kiwei. और हम जैसा कि बारिश और सूरज को हम इस पर ही हम निर्भर करते हैं। Ka jingring mynsiem. हम सांस लेना। Ngi bsa, ngi thung, ngi tep ha ka jingim jong ngi. या हम खेती बाड़ी करते हैं। Bad ngi peit shuh shuh ka ïahap bad kane ka outer court kaba shabar jong ka tabernacle jong u Moses. और हम यहाँ पर देखते हैं जो दिखाता है एक दृश्य जो टेबरनेकल, जो मंदिर को दिखाता है। La ong ruh ba kane ka first heaven. कहा गया है ये कि पहला स्वर्ग। Ka dei ban bud ryngkat ryngkat bad ka new heaven bad ka new earth. और ये साथ साथ चलता है नया धरती और नया Bad kane ka bneng kaba thymmai, bad kane ka khyndew kaba thymmai. नया स्वर्ग और नया पृथ्वी। Bad ngi shem ba dei ha kane ka bneng kaba nyngkong. और हम देखते हैं ये कि पहला स्वर्ग में Ba la pynjakhlia da ka jingdon jong ki ksuid bad u Soitan. उस स्वर्ग को अपवित्र कर दिया गया ये शैतान के द्वारा। Ha kane ka first heaven u don U Blei jong ka pyrthei, u don kine ki ksuid kiba long ki demonic powers, ki pynjakhlia ïa kane ka pyrthei ryngkat bad kine ki angel baroh kiba la shah shop ha U Blei. और ये जो पहला स्वर्ग है, जो शैतान रहता है, जो शैतान जो उस जगह को अपवित्र कर दिया है। Ngan ïathuh tang kawei kaba lyngkot. एक ही बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। Kaei kaba une U Blei jong ka pyrthei u leh, ong u apostol Paul ïa ki bangeit ïa ki nong Korinth. और ये जो संसार का जो परमेश्वर है, वो क्या करता है लोगों को? 2 Korinth ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 4. और दूसरा कोरिन्थ 4 का 4 में लिखा है। U ïakhun ban tap matlah ïa ki khmat jong ki briew ki bym pat ngeit ïoh ba ki ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. वो कोशिश करता है लोगों को अंधा करने के लिए, ताकि उस वचन को ना देखे और ना विश्वास करे। Ka jingduwai jong ka balang ka long katkum ka ktien U Blei. कलीसिया का प्रार्थना एक Nyngkong eh ngi hap ban beh ïa kine ki ksuid kiba tap matlah ïa ki khmat jong ki briew. Nyngkong eh ngi hap ban beh ïa ki ksuid kiba sdang ban tap matlah ïa ki khmat jong u briew. पहला है हमें भगाना होगा, निकालना होगा ये जो शैतान है जो लोगों को आँख को बंद करके रखा है। U Ïoannis u thoh u ong u dei u syiem jong kane ka pyrthei. यूहन्ना कहता है कि ये संसार का परमेश्वर है। U dei u syiem jong ka jingsynshar ka suiñ. यो जो आकाश का परमेश्वर है। Ha ki nong Kolosai u apostol Paul u ong, he is the power of darkness, u bor ka jingdum. कोलोसाई में लिखा है कि वो अंधकार का राजा है। U Blei ha kaba nyngkong eh, haba u briew u ïohsngew ïa ka gospel, पहला जब लोग परमेश्वर के वचन को सुना, u Mynsiem Bakhuid u ktah lane u convict ïa u. और पहला पवित्र आत्मा उसको छूता है। Bad kane ka conviction ka wan shi ïai wan ha u. और बारंबार वो आते रहता है पवित्र आत्मा उसके हृदय में। Ka don ka jingïakhun kaba khraw hapdeng u Soitan bad u Mynsiem jong U Blei. और पवित्र आत्मा और दुष्ट आत्मा एक साथ, मतलब, एक दूसरे के साथ विरोध करते हैं। Mynta ka shong ha ka mon kaba jwat jong u lane ka. और उस पर, उस व्यक्ति पर निर्भर करता है कि वो किसका सुने। Ong sa u Jisu, u bymman ruh u wan ban tuh noh, ban rong noh wut ïa kaba la ïohsngew, ïa kaba la bet, ïa u incorruptible seed. जो दुष्ट आत्मा है, वो आता है उस वचन को लेने के लिए, ताकि वो ना सुने। U nongtuh u wan ban tuh, ban lute. चोर आता है चोरी करने के लिए। Bad ban pynïap ïa ngi. और वो मारने के लिए। Lada u briew u kohnguh ban wan ha ka jingkhot jong ka gospel. अगर मनुष्य, अगर वो अपना आप को दीन करता है परमेश्वर के वचन को लेने के लिए, ban bret noh shitylli ïalade sha U Blei. और पूरे अपने आप को समर्पण करने के लिए Ka don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei. और परमेश्वर का कार्य होता है इसके जीवन में। Da U Mynsiem. पवित्र आत्मा के द्वारा। Lait noh na bneng. स्वर्ग से। Lait noh na bneng. स्वर्ग से नहीं। Dei U Mynsiem Bakhuid uba trei 100% ha ka pyrthei. Haleluya. पवित्र आत्मा करता है 100% आपके जीवन में। Haleluya. Haleluya. Dei U Mynsiem Bakhuid uba pynkynduh, kumba la ong Apostol Paul, u don tang uwei uba khang mynta. और एक ही, केवल पवित्र आत्मा ही कार्य करता है, लेकिन एक ही चीज है जो उसे रोका गया, जो पौलुस कहता है। Bad uta u dei U Mynsiem Bakhuid. वो है पवित्र आत्मा। Mardor une u briew u ïoh ïa ka jingpynkynteltang, ka jingpynthymmai, u ïoh ïa ka reformation. U ïoh ïa kane ka regeneration, ka jingpynkyntang, ka jingpynthymmai, ha kane hi ka khyllipmat. उसी घड़ी, उसी समय उसे छुआ जाता है, उसी समय वो पवित्र बन जाता है। U ïoh ïa kata ka born again experience. और उसी समय वो एक नया जन्म का, नया जन्म मिलता है। Ka jingkha pat. Kaba U Jisu u ong lym da kha pat ïa u briew un ym lah ban ïohi wat tang ïa ka hima jong U Blei. और यीशु कहता है, जब तक मनुष्य दूसरा जन्म नहीं पाता है, वो स्वर्ग को नहीं देख पाएंगे। La kha ïa ki billion billion ki briew ki nongpop. बहुत बिलियन बिलियन लोग हैं यहाँ। Ka snam pop. Ka snam pop. Ka snam kaba pop. जो पाप का लहू है। Baroh ngi la long ki nongpop, ong ka Baibl. Bible कहता है कि हम सभी अधर्मी हैं। Ngi lah ban repair, ngi lah ban kylla nalor. हम किसी वक्त भी हम बदल सकते हैं। U bseiñ u lah ban kylla katno katno sien tang ba u shu pler ïa lade. सांप बारंबार वो बदल सकता है। Nda phi leit hajan jong u, u puh kumjuh. वो जब आप सामने जाओगे, वो डसेगा। Ka long kumjuh kum kita ki Khristan kiba khot ïa lade ki Khristan. वो ही मसीह लोग जो कहते हैं अपने आप को मसीह। Ki bym pat ïoh ïa ka reformation. वो जो Ki bym pat ïoh ïa ka regeneration. वो जो नया जन्म नहीं पाए हैं, वही लोग हैं। Ki bym pat ïoh ïa kata ka born again experience. वो नया जन्म नहीं मिला है। Ki bym pat ïoh ïa ka instant sanctification, ka jingpynkyntang kaba ha ka shi khyllipmat. उसी घड़ी उसको नया जन्म नहीं किया है। Haba u evangelist bakhraw jong ka pyrthei u Billy Graham. O, evangelist Billy Graham. Bad kiwei kiwei ki evangelist. और ऐसे ऐसे लोग हैं। Haba ki khot shakhmat. जब वो बुलाते हैं आगे आने के लिए। Ki briew ki ïoh ïa ka born again experience. वो एक नया एक्सपीरियंस को पाते हैं। Ryngkat bad ki ummat ha ki khmat jong ki. उसके आंखों में आंसू आता है। Ka jingïaleh kaba khraw hapdeng u Soitan ka la die bad ka sur U Blei. और परमेश्वर की आवाज और शैतान एकदम Ka jingïaleh kaba khraw. युद्ध होता है। बहुत बड़ा युद्ध होता है। Ka jingïaleh kaba khraw. बहुत बड़ा युद्ध होता है। Bun ki buhteng. बहुत सारे लोग लड़ते हैं। Bad ka jingbuhteng, ka pop kaba ki buhteng ka long da ki million ki million ki briew ki dkut mynsiem noh. ऐसे लोग कहते हैं कि हम बाद में करेंगे। बहुत सा समय ऐसे लोग मर जाते हैं। Bad ki duh noh ïa ka third heaven kaba ngin sa ïa peit. वो तीसरा स्वर्ग को खो देते हैं। Ki duh noh ïa ka jingim kaba bymjukut. लेकिन अनंत जीवन को खो देते हैं। Ki shu ïoh tang ïa ka bneng kaba nyngkong. पहला ही स्वर्ग को पाते हैं। Uta u symbai u bym sep shuh, ong u Petros. पतरस कहता है, जो बीज, जो Kaba mut ka ktien U Blei. जो बीज कभी खत्म नहीं होता है। Ngam lehraiñ ban ïalap ïa ka gospel. और मैं शर्म नहीं करता हूँ परमेश्वर के वचन को सुनाने के लिए। Ong u Paul u thoh sha ki nong Rom. पौलुस कहता है रोमी की पत्रिका में। Namar balei? क्यों? Namar balei? क्योंकि It is the power of God unto salvation. सामर्थ है Ka bor ka jong U Blei. Power of God. परमेश्वर के सामर्थ है। Ka bor U Blei. परमेश्वर के सामर्थ है। Shano? Sha ka jingim bymjukut. वो कहाँ? Ka bor U Blei. अनंत जीवन तक। Na ka jingïap sha ka jingim. Phi lah ban ong amen? Ka bor U Blei na ka jingïap sha ka jingim. परमेश्वर का सामर्थ वो है। U briew uba ïap um donkam shuh ban rah sha hospital. U briew uba ïap ym donkam injection, ym donkam ban ïa hospital. जो मरा हुआ व्यक्ति, उसे इंजेक्शन की जरूरत नहीं, हॉस्पिटल की जरूरत नहीं है। U briew uba ïap u donkam ïa ka life, ka jingim. जो मृत्यु वाला व्यक्ति, उसे जीवन की आवश्यकता है। La khot ïa ngi sha ka jingim bymjukut. हमें बुलाया गया अनंत जीवन पाने के लिए। Hynrei ngi pat ïa bud ïa u Soitan. लेकिन हम शैतान के पीछे लगे हैं। Haba ngi pule ïa ka origin da ka doctrine jong ka ktien U Blei. जब हम परमेश्वर के वचन को देखते हैं, Haba ngi pule ïa kane ka sound doctrine. जब हम परमेश्वर को वचन को हम पढ़ते हैं, Ngi shai kdar. हम स्पष्ट देख सकते हैं। Ba ïa ka dujok la thaw na ka bynta u Soitan bad ki angel kiba bud ïa u. और नरक को बनाया गया शैतान के लिए और उसके स्वर्गदूत के लिए। Haba nga wad ha ka Jingthoh Bakhuid ngam shym shem ïa ka plan ka jong U Blei ba u thaw ban shop ïa ki briew sha dujok. मैंने इतना पढ़ा है बाइबल को, मैंने नहीं मिला, नहीं पाया कि परमेश्वर ने नरक बनाया ताकि उन लोगों को भेजने के लिए। Hynrei ki jied ïa ki kam jong u Soitan. लेकिन हम ही लोग ही शैतान को कार्य के पीछे लगते हैं। U Blei ha ka jinglong hok bad ha ka jinglong khuid um banse ban ong to ym lah lei ei ruh em. और परमेश्वर एक धर्मी होने के नाते वो कहता है कि मैं कुछ नहीं कर सकता। Phi ngeit ne em ba ïa ka pyrthei la dep 400? आप जानते हो कि नहीं कि धरती को उद्धार दिया गया? Bun ki balang, ki fellowship bapher bapher, ki duwai ki bakla. बहुत से ऐसे लोग कलीसिया प्रार्थना करते हैं Trai, pynim ïa ka pyrthei. कि इस धरती को Pynim ïa ki briew. Hooid, ym dei ba nga kdew kti. हाँ, मैंने Hynrei nga kwah ban pyni hangne. लेकिन मैं दिखाना चाहता हूँ। Ka jingduwai jong ngi ka long हमारा ये प्रार्थना है ba U Blei un plie ki khmat mynsiem. ताकि परमेश्वर ये आत्मिक आंखों को खोले। Namar ka don ka jingmatlah kaba khraw. क्योंकि अंधा के होने के कारण। Hap ban puid noh ïa ki khmat namar ka don ka jingkah kaba khraw bym lah ban ïohi. क्योंकि उस आंख को खोलना पड़ेगा, क्योंकि वो अंधा होने के कारण। Ka don ka jingmatlah kaba khraw ha u briew. अंधा होने के कारण। Ka jingmatlah kaba khraw ba kata ka jingmatlah um ïohi ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. अंधा होने के कारण वो एक कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा उसे। Kaba sngewsih ka long kaei kaei kaba kynja mynsiem la synshar lang bad ka doh. दुख की ये बात है कि पूरे संसार की चीज Da ka philosophy u briew. Da ka philosophy u briew. Da ka jingstad u briew. मनुष्य के ज्ञान के कारण। Ko kiba ïeit ki jong U Blei. प्यारे जन, Ngi hap peit bha hangne. हमें देखना होगा। Ba kaei kaei kaba kynja mynsiem kan wan ha ka jingim jong ngi. जो भी आत्मिक चीज जो हमारे जीवन में आती है, Ngi la ïap. हम मर चुके हैं। La ïap. Phin ong kumno Bah Kynpham ïap haba nga dang im de? आप कैसे कहोगे कि Bah Kynpham कि मैं मर गया? U briew u don ka met, ka jingim bad ka mynsiem. मनुष्य शरीर है, जीवन है और जान है। Body, soul and spirit. Body, soul and spirit. जान है, शरीर है, Ka mynsiem jong ngi ka la ïap. लेकिन हमारा आत्मा मर चुका है। Ka mynsiem jong ngi ka la ïap. हमारा आत्मा मर चुका है। Wat la nga pyrshang shibun ban leit jingïaseng, wan jingïaseng, ban pule Baibl, kita baroh ki shu pynlah malu mala nalor. हाँ, हम सेवा जाते हैं, आते हैं, हम बाइबल पढ़ते हैं, केवल ऊपर से। Katkum ka scanning na ka ktien U Blei. परमेश्वर के वचन के अनुसार। Ngi hap ban peit ïa lade ha ka ïit khmih. हमें अपने आप को उस आईने में देखना होगा। Ha ka mirror ban ïohi ïa lade. ताकि हम अपने आप को देख सके। Dei na ka daw u Paul u ong sha ki nong Galatia, ïa lade hi to ïit phi. इसलिए गलातिया की पत्रिका में पौलुस कहता है, Bun sien ngi ïa peit kumne, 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 ïa lade ngim ïohi. हम अपने आप को नहीं देखते हैं, लोगों को देखते हैं। Haba phi peit bha ha ka jinglong mynsiem, phi ïohi ïa lade bad phin kylla ka bangmut. लेकिन जब आप अपने आप को देखते हैं, अपने आत्मा को देखते हैं, Dei namar kata ka daw U Blei u ai ka ktien. इसलिए परमेश्वर ने अपने वचन को दिया है। U Blei bad ka ktien kim ju long ar. परमेश्वर और परमेश्वर का वचन दो नहीं होता है। Lada ha ka maths jong ngi ka long wei bad wei long ar. लेकिन हमारा गणित में एक और एक दो होता है। Lehse phin ong to Bah Kynpham u la bakla. आप कहोगे कि Bah Kynpham आप गलत हो। U Blei bad ka ktien jong u ki long kawei. परमेश्वर और उसका वचन एक ही है। U Blei um lah ban bypass na ka ktien jong u. परमेश्वर वचन के आगे नहीं जा सकता है। Lada phi ai prophecy ïa nga, lada phi ai prophecy ïa nga, phi ai ka prophecy. अगर आप भविष्यवाणी करोगे मुझे, Nga hap ban wad bha ka Jingthoh Bakhuid. लेकिन मैं परमेश्वर के वचन को देखूंगा। Plus kata nga don u Mynsiem Bakhuid. पहला मेरे पास वो आत्मा है, पवित्र आत्मा। U Mynsiem Bakhuid uba thoh ïa ka Baibl. पवित्र आत्मा जो बाइबल को लिखा है। Ryngkat bad ki circumstances lane kata ka prophecy ba ai uta u briew. और जो भविष्यवाणी के साथ। Kin pynskhem ïa ka jingim jong nga. वो मजबूत करता है मेरे जीवन को। Ngam treh ban pdiang ïa kata. मैं नहीं लूंगा। Shibun ki prophecy kin wan na kane ka pyrthei. बहुत सा ऐसा भविष्यवाणी आएगा संसार से। Hynrei ngi hap ban wan sha ka sound doctrine. लेकिन हमें परमेश्वर के वचन में आना होगा। Ngi hap ban peit bha ïa u Paul u phah ïa u Timothy bad ïa u Titus ban seng ïa ka balang. Ngi trei ïa ka kam ka jong U Blei. लेकिन जब हम परमेश्वर का कार्य में करते हैं, ngi hap ban check bha ki san tylli. हमें अपने आप को जांचना होगा। Ka fivefold ministry. Fivefold ministry. Nga dei u apostol. मैं प्रेरित हूँ। Hato nga dei u prophet? क्या मैं भविष्यवक्ता हूँ? Hato nga dei u evangelist? या मैं इवेंजलिस्ट हूँ? Hato nga dei u nonghikai? या मैं शिक्षक हूँ? Ne u nongsharai? या मैं पास्टर हूँ? Lada ka balang ka treikam ïa kine ki san tylli. अगर कलीसिया इस पांच चीज को कार्य करता है, Ki ïoh ïa ka full gospel. वो पूरा गॉस्पेल को पाता है। Bad lada kine ki san tylli ki treikam. अगर ये पांच कार्य होता है कलीसिया में, Ïa ka balang la equip, ong Apostol Paul. पौलुस कहता है कि कलीसिया को Ïa ka balang la equip, la pynkhlaiñ. और उस कलीसिया को मजबूत किया गया है। Hynrei u briew da ka jingstad ka khlieh jong u. लेकिन मनुष्य उसका ज्ञान के अनुसार, Wat la u tip makna. अगर वो जाने भी, Ka eh shibun. Ka eh shibun ïa u briew. बहुत ही मुश्किल है मनुष्य को। Namar ka nga, ka nga ka ïeng ha khmat. क्योंकि वो मैं, U briew um sngewthuh, u don ha ka jingpyrsad mynsiem jong u Soitan. वो शैतान की आवाज आता है। Ïa uba ngi la kren mynnin ka sngi. जैसा हमने कल देखा। Ngan kyntiew ïa lade hangtei. मैं अपने आप को उठाऊंगा। Ngan kyntiew ïa kane ka self will ka jong nga. मैं अपनी चीज को उठाऊंगा। Oh, u kwah ïa kata kein ban esteem na ki briew baroh khoit. ताकि लोग देखें मुझे। Ki angel kin esteem ïa u. कि स्वर्गदूत उसे देखे। U dei u leader jong ka music. वो एक लीडर है। Jong ka music. Music का। U dei u nongïalam jong ka music. वो म्यूजिक का। Uba don marjan marjan bad U Blei. वो जो परमेश्वर के साथ साथ चलता था। La thaw ïa u ba un ïalam ïa ka worship. उसे बनाया गया ताकि वो अगुवाई कर सके आराधना को। Ïa ki angel ha bneng. वो स्वर्गदूत को। Ho, uba itynnad, uba, phin da pule kitab Ezekiel phin shem. Oh, uba dap da ka jingstad, uba itynnad haduh katta katta. अगर आप इजकील के पुस्तक को पढ़ोगे, आप वहां पर पाओगे कि वो बहुत ही खूबसूरत है। Khatduh khatwai. अंतिम में। Ka kiew ka pride. वो घमंड किया। Ka kiew ka jingsarong. घमंड किया। Ngan. मैं। Ngan. मैं। Ngan leh noh kumta. मैं ऐसा करूंगा। U Blei u ïohi kaba shapoh jong u. और परमेश्वर ने देखा उसके अंदरूनी को। Nangtei na ka third heaven. वो तीसरा स्वर्ग से। Na ka bneng kaba lai u shop noh sha ka first heaven. वो तीसरा स्वर्ग से उसे धकेला गया। Bad mynta ki la long ki evil spirits. अब ये दुष्ट आत्मा बन गए हैं। Ki mynsiem bymman kiba shukor. दुष्ट आत्मा बन गए हैं अब। Don kiba hikai ban ïehnoh ïa u capital D devil. Capital A. Capital D. Tu D uba heh ba. जो कैपिटल 12 अक्षर का D। Ban spell ïa u Soitan E, evil. यानी कि I jingsniew. उसे पढ़ने के लिए कि वो Leh ïa u, leh ïa u, um lei lei, namar um dih kiad. Oh. I jingsniew, ba malu mala, ba malu mala, ka jingsniew ka pyrthei. छोटा सा पाप है, छोटा सा कार्य है। Une u Lucifer u rieh ïa lade. वो लूसीफर अपने आप को छुपा रहे हैं। U long uta u kynja jingmutdur, u imaginary being. वो एक खाली सोच के विचार जैसा है। Kawei na ki favorite devices ki jong u ka long, kawei na kata ka long ban pyni ïa ki briew ba um long ei ei ruh em. वो दिखाता है, उसका लाइफस्टाइल ये है, वो दिखाता है कि मैं कुछ भी नहीं हूँ। U long uba bun buit haduh katta katta. इतना वो चालाक है। Uba sniew haduh katta katta. इतना खराब है वो। Bad uba stad haduh katta katta. वो इतना ज्ञानी भी है। Uba don ka jingpynsleh kaba khraw. वो उसे अभिषेक किया गया। Namar une u kherub la dep pynsleh shisien. इस खेरूब को अभिषेक किया गया। Bad mynta u dang pynsleh ïa ki nongrwai pyrthei. अब वो अभिषेक कर रहा है जो संसार के गायक को। Oh, u kyntiew ïa ki shatei shalor. वो ऊपर उठा रहा है। Shuwa ban rwai. गाने से पहले। Ki pynkyntang ïa kine ki briew kiba khot ïa ki ksuid. वो जो दुष्ट आत्मा को बुलाते हैं। Ha ki jaka kiba dum ki duwai ki lyngdoh jong ki ksuid. और वो अंधेरा में वो प्रार्थना करते हैं। Ki pynkyntang ïa kine ki jingrwai. वो गाना को शुद्ध करते हैं। Bad haba rwai ïa kine ki jingrwai ka don ka anointing kaba khraw jong u devil. जब वो गीत गाते हैं तो अनॉइंटिंग होता है ये दुष्ट आत्मा का। Ki bynriew, pait bynriew i kumba kin ïap noh. और लोग जैसा कि मर जाएंगे जैसा लगता है। Ki ruh ki ïoh jingpynsleh lang. वो भी अभिषेक पाते हैं। Une u dei u Soitan. ये है वो शैतान। Ngi ïa thad tyngkreiñ ïa ki kam jong u. हम देखते हैं उसके कार्य को। Ngin ïa peit khyndiat eh kaei kane ka second heaven. हम देखेंगे दूसरा स्वर्ग क्या है। Ka dei kata kaba long central. वो जो बीच में है। Ka dei kata kaba la tip kum ka planetary heaven. जो planetary heaven को जैसा जाना गया। Ka ïahap ha lane ka correspond bad kane ka holy place jong ka earthly sanctuary jong u Moses. यो मूसा का जो उस टेबरनेकल को दिखाता है। Dei ha kane ka bneng kaba don ha ka. ये जो स्वर्ग उसमें जो है, ngi ïohi ki khlur. हम देखते हैं तारे को। Ngi ïohi ki billions kine ki planets. हाँ, इस वायुमंडल को दिखाता है। Lane kita ki galaxies. Galaxy को दिखाता है। Ki khlur bad kiwei kiwei. और तारे और दूसरे दूसरे चीज को दिखाता है। Ka dei ka bneng kaba shad jingshai, kaba khih. वो जो चलता है, जो उजाला लेके आता है। Katkum ba la buh beit da U Blei. जैसा कि परमेश्वर ने रखा है। Ha ki burom kiba pher, ba pher, ba pher. Nga ju ïeng ha ïing, nga ju kylli ïa i lok jong nga, peit ki khlur. Ki jngai katno phi. अलग-अलग महिमा को दिखाता है। Bun phi lang paralok nga ki thait ba nga thlia ïa ki. Ïa u khun ruh nga thlia. Ba u bnai, kano rukom u bnai. Khatduh ynda la phah ka India sa tip ba u dei u bnai. Pleng nangtei ban da shoot shane shi first heaven ruh ïoh pleng. Okay. Kaba shad jingshai bad khih katkum ba la buh beit da U Blei hangtei. ये जो उजाला है जैसा कि रखा गया परमेश्वर ने। Nangta shuh shuh ngi peit ka bad kine ki met bneng. ये जो मंडल है। Ba ki prophet ki kren ïa ka jingrong noh, ïa ka jingdum noh ha ki sngi kiba khatduh katkum u prophet Joel. जोएल का जो भविष्यवाणी है, ऐसा होगा। Bad ïa kane ka second heaven yn sa pynkhynñiuh ïa ka. और ये दूसरा स्वर्ग को हिलाया जाएगा। Ki bynriew ha ka pyrthei kin sa ïohi, ïohsngew, ïohtba ïa ka jingkhynñiuh ïa ka pyrthei. पूरे संसार को वो देख पाएंगे, महसूस कर सकेंगे इस हिलाने से। U prophet Haggai. और भविष्यवाणी, भविष्यवक्ता हाग्गै। Ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6. Lynnong kaba 2, dkhot kaba 6. दूसरे अध्याय और 6 वचन में लिखा है। U ong sa shisien pat, sa shibit eh, yn pynkhih ïa ki bneng. और कुछ समय के बाद उस स्वर्ग को हिलाया जाएगा। Ïa ka khyndew bad ïa ka duriaw yn pynkhih. वो स्वर्ग को हिलाया जाएगा। Nangta shuh shuh u ong ki bneng ki ïakhynñiuh. और स्वर्ग हिलाया जाएगा। Ïa ka sngi bad ïa u bnai yn pyndum. और तारे और सूरज को अंधेरा किया जाएगा। Ïa kitei ki khlur kin khang noh ïa ka jingtyngshaiñ jong ki. और जो तारे का जो उजाला को बंद किया जाएगा। Bad ngan pyni ki jingphylla ha ki bneng, ha kane ka first heaven. और मैं चमत्कार को दिखाऊंगा। Bad kumjuh ha kane ka second heaven. और पहला स्वर्ग और दूसरा स्वर्ग के Ha ka khyndew ruh ka snam, ka ding bad ki rynshad tdem. और संसार में आग और लहू को दिखाया जाएगा। Ki briew ki bym ïoh ïa ka jingrong noh. जो मनुष्य जो स्वर्गवान नहीं होंगे। Kin ïohi tyngkreiñ da lade hi ïa ka snam, ka ding bad ki rynshad tdem. और वो देख सकेंगे आग को और लहू को। Bad ïa ka sngi yn pynkylla jingdum. और वो Bad ïa u bnai ka snam. और सूरज को एक लहू में परिवर्तन किया जाएगा। Ki briew mynmiet kin ïohi noh ïa u bnai da ka snam. Ha kata ka sngi kaba khraw bad kaba itieng jong U Trai. और वो अंतिम दिनों में होगा। Bad ki briew kin hap ban ïaid ïa kane ka jingjynjar bah 7 snem. और 7 साल लगातार मनुष्य इस कठिनाई से गुजरना होगा। Bad kin don na ka jingsynshar jong u mrad khlaw. और अंतिम दिन में ये आएगा। U Antichrist. अंत्यक्रिस्त जो यीशु की विरोधी। Dei namar kata ka daw ka u Ïoannis u thoh. इसलिए यूहन्ना कहता है। Excuse me. Uba suk bad uba khuid long uta uba don ha ka first resurrection. जो धर्मी है, जो पवित्र है। Ha kine ka jingïap kaba ar kam don bor shuh. दूसरा मृत्यु उस पर विजय नहीं होगा। Kaei ka jingïap kaba ar? क्या है वो दूसरा मृत्यु? Ha ka jingdon jong u mrad khlaw. जो यीशु के विरोधी। Ki bynriew ha pyrthei kin ïohi ki kam bakhraw bakhraw ba la ïalap. और मनुष्य देखेंगे, चमत्कार को देखेंगे। Ka jingshah shukor lane ka deception kaba khraw kan jia. और धोखा दिया जाएगा लोगों को। Ïa ki Khristan ka nam ki bym don nongrim. जो मसीह लोग जिसका बुनियाद ही नहीं है। Ki la shu shah thok beit da ki kam bah jong u Soitan. और शैतान का झूठे कार्य का धोखा दिया गया। Sngewsynei ïa ki. दया होता है उस पर। Namar ba ki ngeit ïa kata kaba shu jler. उस पर विश्वास करता है जो झूठा है। La ai ka por, U Blei u ai ka luid ka por ban ïohsngew ïa ka ktien. परमेश्वर ने समय दिया है ताकि परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। Haba ngi ong wan Bible study hangne. जब हम कहते हैं यहाँ पर बाइबल स्टडी आओ। Wan Bible study hangne. यहाँ पर बाइबल स्टडी आओ। Man ka sngi U Blei. हर इतवार। Lada phi kwah ban leit sha ka third heaven. अगर आप तीसरा स्वर्ग में आप जाना चाहते हैं, यानी कि Wan hangne, sait pynkhuid bha ïa lade. आइए, अपने आप को पवित्र कीजिए। Ai lad ba ka ktien U Blei kan saiñdur ïa ka jingim jong phi. मौका दीजिए कि परमेश्वर का वचन आपके जीवन को परिवर्तन करे। Kan ot ïa ka jingim jong phi. Ai lad ba ka ktien ka jong U Blei. परमेश्वर के वचन को मौका दीजिए। Kan ot ïa ka jingim ka jong phi. आपके जीवन को परिवर्तन करेगा। Shuwa ba ngan shong noh ngan peit sha kane ka bneng kaba lai khyndiat. तीसरा, बैठने से पहले मैं तीसरा स्वर्ग के बारे में मैं बताऊं। Kaei kane ka bneng kaba lai? क्या है वो तीसरा स्वर्ग? Ka dei kata lane ki khot ka immediate presence of God, ka jingdon, lane ka jaka ka bneng kaba khuid tam, lane ka most holy place. यानी कि वो तीसरा स्वर्ग वो है जो पवित्र स्थान, परमेश्वर का सबसे पवित्र स्थान। Ka dei kata ka kamra lane ka khet jong U Blei, ka jaka kaba tyngshaiñ kaba dap da ka burom. और वो है वो परमेश्वर का सिंहासन, जहाँ परमेश्वर की महिमा से भरा हुआ है। Ka dei kane ka jaka kaba U Blei u shong. यहीं पर परमेश्वर विराजमान है। Bad haba U Jisu u leit na ka bynta jong nga bad jong phi, u leit beit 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 ha kane ka third heaven ba U Kpa u don. और यीशु जब जाता है प्रार्थना करने के लिए, आपके लिए और मेरे लिए, इस स्वर्ग, इस सिंहासन पर जाता है। Sngap i jingphla barit jong u Apostol Paul kum u briew. सुनिए पौलुस का गवाही को। Ha ka shithi ba ar jong ki nong Korinth. दूसरा कोरिन्थ में लिखा है। U thoh ba nga ithuh ïa ka jingithuh paw ïa u briew ha U Khrist. और मैंने उस प्रकाश को देखा है जो यीशु ने दिखाया है। U ïohi ïa kane ka vision, u ïohi ïa kane ka jingithuh paw 14 snem. 15 साल में, 15 साल तक उस प्रकाश को देखा। U ong ïa uta la rong noh haduh ka bneng kaba lai. और तीसरा स्वर्ग तक उसे ले जाया गया। Ha ka dkhot kaba saw. 4 वचन में लिखा है। Ba la rong noh ïa u haduh paradise. वो पैराडाइज तक उसे लेके गया। Kaei kane ka paradise? क्या है वो पैराडाइज? Kaei ka paradise? क्या है वो पैराडाइज? Ka paradise ka dei ka khet U Blei. Paradise वो है परमेश्वर का सिंहासन। Ka jaka shong U Blei. यानी कि परमेश्वर का स्थान। Hallelujah. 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 Ko ki khun hep, ong u Ïoannis, ïa nga bad ïa phi. और यूहन्ना कहता है, हे प्रियजन, mynta ngi long ki khun U Blei. अब हम परमेश्वर के संतान हैं। Da ka snam U Jisu. यीशु मसीह के लहू के द्वारा। Ngi ïaid ïa ka lynti kaba khim. हम कठिन समय से गुजर रहे हैं। Ngi kohnguh ïa ka ktien U Blei. Ngi shah kren beiñ ïa ki briew. हमें लोग घृणा करते हैं। Ha khmih mynta ngi long ki khun jong U Blei. लेकिन अब हम परमेश्वर के संतान बन चुके हैं। Bad ym pat la pynpaw ïa kata kaba ngin sa long. ये अभी तक नहीं दिखाया गया जो हमें होना है। Hynrei ngi tip ba tang kawei lada pynpaw noh ïa u mynta. लेकिन हम इस बात को जानते हैं। Lada wan U Jisu mynta. अगर यीशु आता है अभी, ngin long kiba kum ma u ïaroh ïa U Trai. हम यीशु की तरह बनेंगे। Haleluya. Haleluya. Phi lah ban ong amen. आप कह सकते हैं amen. Da kata ka glorified body, ka met ka bym kaba la pyndon burom. एक नया शरीर, एक महिमित शरीर को पाएंगे। Sngap ba jyrhoh namar ba kane ka met shipang la ïa ba ïong khlieh, shipang la ïa pang, namar ym pat siewspah ïa ka. ये जो शरीर है, देखा है कभी खांसी होता है, कभी क्या होता है। Dang siewspah ïa ka mynsiem jong ngi. केवल आत्मा को नया परिवर्तन किया है। Ïa ka met jong ngi ym pat siewspah. ये कि हमारा शरीर को अभी तक नहीं किया। Tang shipang nga hap leit dispensary. Phi la wan naei na civil? Balei ba suk? कुछ समय के बाद में हम सिविल में जाते हैं, डिस्पेंसरी में जाते हैं। Don kito lei kiba la rah sha jngai, sha jngai, sha jngai ki briew jong U Blei. कुछ लोग तो बहुत दूर, दूर, दूर तक भी जाते हैं। Ani kat uta u dang pang. अरे, ऐसा व्यक्ति भी, ऐसा व्यक्ति भी क्या बीमार होता है? Don ka por ha ki 35 snem mynshuwa la kit ïa nga sha Vellore shatei. 35 साल पहले मुझे वेल्लोर में लेके गया। Ynda la kit shatei ki ong ani kumno kein haba ki dei ki briew jong U Blei te. अरे, कैसा उसे लेके गया? ये तो परमेश्वर के जन है। Kim dohnud shuh ban phah duwai. क्या प्रार्थना नहीं कर? Ki kheiñ mih ba ki briew jong U Blei ki dei ki Superman aïu re. Ki briew kiba long khlah. Extraordinary people. Kini, ऐसा होता है कि ये बहुत सा अलग सा व्यक्ति है, वो बाहर के व्यक्ति है। Ka third heaven. तीसरा स्वर्ग। Ha kaba nga bad ma phi ngin ïa shong lang bad U Blei. Hallelujah. हम और आप एक साथ मिलकर रहेंगे वहाँ पर। Hallelujah. Ngin thong da kata ka glorified body, ka met ïa kaba la siewspah. वो महिमित शरीर को पहनेंगे हम। Dei hangta ngin ïa khublei bad U Blei bad U Jisu. और हम परमेश्वर के साथ हाथ मिलाएंगे, यीशु के साथ हाथ मिलाएंगे। Wow, kaba sngewbang haduh katta katta. मुझे बहुत अच्छा लगता है। Ha, in the twinkling of an eye, ha ka shi khyllipmat. एक ही पल भर में। Yn sloi noh ïa ngi. परिवर्तन किया जाएगा। Wow, mynmiet dang kup ka nep kaba heh. Mynmiet dang kup ka nep kaba heh. हाँ, रात में बड़ा कंबल से ओढ़ा। Ynda wan peit ym don shuh. अरे, जब आके देखा तो अरे, है ही नहीं। Dang ñiah ïa ka kali. हाँ, गाड़ी चला रहे हैं। U briew la leit. मनुष्य गया। Ka kali ka long kumno ngam tip. गाड़ी कैसा हुआ मुझे नहीं पता। Tang ki traffic kiba tip. हाँ, ट्रैफिक को पता होगा। Arngut kin ïa thiah lang. दो लोग सोएंगे। Ïa uwei la rong. एक को उठाया जाएगा। Ïa uwei la ïeh noh. एक को छोड़ा जाएगा। Hallelujah. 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 Ka first resurrection. Long ba la kyrkhu ïa uta u briew uba don bynta ha ka first resurrection. पहला ही पुनरुत्थान में धन्य है वो व्यक्ति। Ha u ka jingïap kaba ar kam don bor shuh. कि दूसरा मृत्यु नहीं होगा उस पर। Kine ki Khrist lamler, kine ki blei jong ka pyrthei kim don bor shuh. ये जो यीशु के विरोधी, namar la rah sha third heaven. क्योंकि उसे Hallelujah. तीसरा स्वर्ग में लेके गया। La rah sha third heaven. तीसरा स्वर्ग में। Ka met la long da kawei pat ka met, ka met kaba bym pyut shuh. ये शरीर अलग हो चुका है जो कभी सड़ेगा नहीं। Dei kane ka met kaba u Ïoannis u kyndit ïa u Jisu. इसलिए इस शरीर के कारण ही यूहन्ना चौंक गया। U la kyllon kum uba ïap. एक मृत्यु की तरह बन गया। Wow, Jisu ba ngi ïeit, ngi bam, ngi dih ryngkat. अरे यीशु जो एक साथ खाते थे, पीते थे। Ynda nga poi mynta hangne. अरे जब मैं यहाँ में पहुंचा। U wan u Jisu ba la mihpat. यीशु जो फिर से जी उठा। U phong da kawei pat ka met. वो दूसरा शरीर है। Kaba shyrkhei. बहुत ही भयानक। Tang kawei ka khmat jong u ka lum ka sngi. एक उसके ha ka bor ba jong ka sngi. एक आंख उसके उस सूरज के समान है। Sa pule kitab Jingpynpaw phin shem lynnong ba nyngkong. अगर आप प्रकाश वाक्य पढ़ोगे, वहां पर पाओगे। Ngi ruh ngin phong da kata ka met. हम भी ऐसे ही शरीर को पहनेंगे। Ko ki briew ha mawtawar. जो मोहतावर के लोग। Ngin phong da kane ka met. नया शरीर को पहनेंगे। Tang lada ngi ïaid ryngkat ryngkat bad u Jisu. अगर हम यीशु के साथ चलेंगे। Ngi im ka jingim katba kum ka ktien U Blei. अगर हम जिएंगे परमेश्वर के वचन के अनुसार। Bad ba ngi ïoh ïa ka jingrong noh, yn rong noh ïa ngi sha paradise. और हमें उठाया जाएगा उस स्वर्ग में। Kaei kaba donkam ïa ngi ki briew ki jong U Blei? हमें क्या करना होगा? Ngi donkam ïa kata ka heavenly vision, ka jingïohi ïa ka bneng. हमें वो दर्शन को देखना होगा, स्वर्ग के दर्शन को। Ngi peit uwei na ki nongkam sniew u la ong ïa u Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me ha paradise. और एक डकैत ने कहा कि यीशु, जब तुम स्वर्ग में जाओगे, मुझे याद करना। Ka ktien kaba mih na u Jisu u ong, men long lem bad nga ha paradise ha kane ka sngi. और यीशु ने कहा कि तुम आज से मेरे साथ रहोगे। Kaba mut men long lem bad nga ha ka third heaven. इसका यह है कि थर्ड हेवन में मेरे साथ रहोगे। Hallelujah. Hallelujah. Ngin sa long ha kane ka third heaven. हम थर्ड हेवन यानी कि तीसरा स्वर्ग में रहेंगे। Kata ka dei ka jinglong trai shnong jong nga bad jong phi. वो हमारा राज्य होगा। Lada phi kwah ban tip shuh shuh ïa ka Baibl, wan hangne man ka Sunday. अगर आप और भी बाइबल के बारे में जानते हैं, यहाँ पर आइए। Hangne ha ïing Armala. इस घर में। Ka por sau shiteng san baje ngi long. 5 बजे होगा सेवा। Phin nang bsa shuh shuh ïa phi da ka ktien ka jong U Blei. और आपको और भी दिया जाएगा परमेश्वर का वचन। Ka kitab Jingpynpaw ka ong. प्रकाश वाक्य में लिखा है। Ba uta uba jop un ïoh bam na u dieng ka jingim. वो जो विजय पाएगा, वो Uba don ha ka paradise jong U Blei. जो पैराडाइज में है, स्वर्ग में है। U dieng jong ka jingim. U dieng jong ka jingim, tree of life. वो जो U dieng jong ka jingim. Ngin sa ïoh ban kheit ban bam bad u ha ka paradise U Blei. उस गाछी से वो फल को पाएंगे, जो जीवित फल को। Hallelujah. Ha uta uba jop. Ha ki hynñiew balang u Ïoannis u ong, tang uta uba jop, tang uta uba jop, tang uta uba jop, un ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. सात कलीसिया में लिखा गया है, यूहन्ना ने, जो विजय पाता है, जो विजय पाता है, जो Ngi baroh ngi dei ki nongïamareh marathon. हम दौड़ने वाले लोग हैं। Paul u ong ba ngi hap ban ïamareh. पौलुस कहता है, हमें दौड़ना होगा। Ngim dei ban peit shane bad shatai. हमें यहाँ वहाँ नहीं देखना होगा। Ban peit ïalade. हमें अपना आप को देखना होगा। Ha ka ïit khmih. उस आईने पर। Kaba long ka ktien U Blei. जो है परमेश्वर का वचन। Ban kylla bad ïai kylla. ताकि Kylla bad ïai kylla. हम अपने आप को परिवर्तन करें, हम अपने आप को परिवर्तन करें। Haduh mynta tang i jingbitar ruh ym lah. अभी तक इस गुस्सा को भी नहीं परिवर्तन किया। Tang jingtharai sniew ruh ym lah. अभी तक वो शक को भी परिवर्तन नहीं कर पाए। Ki duma ki biri sikret ruh ym lah. Cigarette खाई। Poi shaduh 10,000 ruh khlem lah. 5,000. 5,000. Kjut shi kjut u pyntroiñ ïa ka met. वो जो शरीर को Ka Baibl ka ong. Bible कहता है। Ri khuid ïa ka met jong phi. अपने शरीर को Phi tip ne em ba U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid ki rung hapoh jong phi. परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र, परमेश्वर पवित्र आत्मा आपके जीवन में रहता है। Namar ba u dei U Mynsiem, U Blei u dei U Mynsiem, u rung hapoh jong phi. परमेश्वर आत्मा है, इसलिए आपके अंदर में रहता है। Oh, um kwah ei ei shuh, um kwah ei ei shuh. वो नहीं चाहता कुछ भी। Haba khatduh shim biang i duma. अंत में फिर से उस Duma, bam jingbam ki bym tei shari shari. Ngi pyntngit ïa ka met ka jong ngi. हम अपने शरीर को खराब करते हैं। Kaba long ka temple ka jong U Blei. जो टेम्पल है परमेश्वर का। Ngim ïaid da U Mynsiem. हम पवित्र आत्मा में नहीं चलते। Ngi leh ïa ki kam jong u Soitan. शैतान के कार्य में लगते हैं। Ko kiba ïeit ka jong U Blei. परमेश्वर के लोग। Ban poi ïa ka third heaven. Third haven में पहुंचने के लिए। To long phi kiba khuid naba nga nga long uba khuid. परमेश्वर के वचन कहता है कि आप पवित्र रहिए जैसा कि मैं पवित्र हूँ। Kane ka third heaven ka long kaba shisha. ये तीसरा स्वर्ग सच्चा है। Ka long ka center jong kane ka universe baroh kawei. ये बीच में सेंटर है। Nangta ngin peit sa tang khyndiat. Ngi peit u prophet Ezekiel. भविष्यवक्ता इज़ेकिएल को। U ong nga ïohi ïa ki bneng ba la plie. मैंने देखा उस स्वर्ग को खोला गया। Nga peit, ngi peit ïa kato ka jingpynbaptis ïa u Jisu Khrist. हम देखते हैं कि यीशु का बपतिस्मा में। La ong la plie ïa ki bneng. और उस स्वर्ग को खोला गया। Ha khmih ka ktien na ki bneng ka da ong. देखो, परमेश्वर का वचन आया। Une u long u khun jong nga. ये मेरा पुत्र है। Ha uba nga sngewbha eh. जो मैं प्रसन्न हूँ। U Stephan kum u shakri jong U Blei. Stephen जो परमेश्वर का दास है। Shuwa ban lynthem maw ïa u. उसे पत्थर से मारने से पहले। Ong, ha khmih nga ïohi ïa ki bneng. और मैंने देखा स्वर्ग को। Ka bneng kaba nyngkong, ba ar bad ba lai. पहला, दूसरा और तीसरा। Ba la plie ïa ka. उसे खोला गया। Bad nga ïohi ïa U Jisu. कि मैंने देखा यीशु को। U Ïoannis u ong. यूहन्ना कहता है। Ïa ka jingkhang, ïa kaba la plie ha bneng. जो स्वर्ग का दरवाजा को खोला गया। U nongrwai Salm u ong. भजन संहिता कहता है, u don ha ka temple bakhuid jong u. वो पवित्र मंदिर में है। Ha ka khet jong u ha bneng. वो सिंहासन पर है। U Jisu u ong, Gospel u Ïoannis. यीशु कहता है यूहन्ना की पत्रिका में। Phin sa ïohi ïa ka bneng ba la plie. आप देखोगे उस स्वर्ग को खोला गया जाएगा। Phin sa ïohi ïa ka bneng ba la plie. आप देखोगे उस स्वर्ग को खोला जाएगा। To ïa kmen ko ki bneng bad phi kiba shong ha ki. और जो स्वर्ग है, आनंद मनाओ। To rdit ïa kata ka pyrthei kaban sa jia. हाय है उस धरती को। Namar yn shop noh ïa u ksuid uban wan sha kane ka pyrthei bad un shukor ïa ka pyrthei. शैतान को इसे यहाँ पर फेंका जाएगा ताकि वो उसे धोखा दिया जाएगा। Namar u don ka jingbitar kaba khraw haduh katta katta, u tip ba u don tang shipor. वो एकदम बहुत गुस्सा है क्योंकि वो कुछ समय के लिए है। Nga kynmaw u Isaïah. Isaiah में लिखा है। Ha ka jingithuh paw jong u. U ong, nga ïohi ïa U Trai. मैंने देखा स्वर्ग को। Ba u shong ha ka khet. उस स्वर्ग में विराजमान है। Bad kine ki angel ki ong, u bakhuid, u bakhuid, u bakhuid. और स्वर्गदूत कहने लगे, पवित्र है, पवित्र है, पवित्र है। Te u ong, kordit ïa nga, kum u prophet jong U Blei, kordit ïa nga. हाय है मुझे। Nga u briew uba tngit kyrmeng shitur. मेरा मुंह जो अपवित्र है। Bad ka long prophet bad ka bishar briew. कि मैं एक भविष्यवक्ता हूँ, फिर भी न्याय कर रहा हूँ। U ong, kordit ïa nga. हाय है मुझ पर। Namar nga la ïohi u bakhuid, u bakhuid, u bakhuid U Trai ki pa. कि मैंने देखा वो परमेश्वर जो पवित्र है, haba phi ïohi ka jingkhuid, phi sngew ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. अगर आप पवित्र देखते हो, देखो। Phai sha U Blei da ka dohnud baroh. पूरे हृदय से परमेश्वर की ओर जाए। U Isaïah u kylla kaba mut. यशायाह ने पश्चाताप किया। La rah ïa une u rngading barhem. वो उस कोयला को जलाने वाला को रखा। Uta u angel u la kynthah ïa ka shyntur jong u. मेरे मुंह में रखो। U ong, ine i kyntien ha khmih la ktah ïa ka rmiang shyntur jong me. मुझे मेरे मुंह को छुआ गया। Bad ïa ka jingbymhok bad ïa ka pop jong me la weng. और जितने जो अधर्मी है, सब निकाला गया। La pynkhuid. इसे साफ किया गया, पवित्र किया गया। Bad u la dep sum, u la pynkhuid ïa lade. उसे साफ किया गया। U la pynkyntang ïa lade. अपने आप को धर्मी किया गया। U ïohsngew ïa ka jingkhot U Blei. परमेश्वर की बुलाहट को सुना। Mano ban leit? कौन जाएगा? U ong, phah ïa nga, Blei. और कहा कि मुझे भेजो। Phah ïa nga. मुझे भेजो। Haba la pynkhuid ïa ngi. अगर हमें साफ किया गया, हमें पवित्र किया गया। Balei ba eh ka sienjam ban wan sha U Blei? क्यों हमें मुश्किल होता है कदम को उठाने के लिए, परमेश्वर की ओर आने के लिए? Ban wan sha ki Bible study. Bible study में आने के लिए। Ban wan sha ki jingmane ïa U Blei. परमेश्वर की आराधना करने के लिए। Ngi wan hangne ngi sum ngi sait ïa lade. हम यहाँ पर आते हैं, यानी कि अपने आप को साफ करते हैं। Kane ka jaka ba ngi sum ngi sait ïa ka ba shapoh. यही जगह है अपने आप को पवित्र करने के लिए। Ko ki briew ki jong U Blei. परमेश्वर के लोग। Ngim ju sum tang shisien. एक बार ही नहीं नहाते हैं। Wat ong ba nga la kylla kaba mut, nga la pdiang ïa U Trai, ngam donkam shuh ïa ka jingïaseng. ये ना कहिए कि हमें पश्चाताप किया, Man ka Sunday, man ka Wednesday, man ka Friday, phi hap ban wan bad ïai wan. हर इतवार के, हर बुधवार में, हर शनिवार में हमें आना होगा। Ban shim ïa ka jingbam bakhuid. ताकि वो हम Ban puson ïa ka ktien U Blei. वचन को सुने। U nongrwai Salm u ong, kaei kaei kaba phi leh kan ban bha. भजन संहिता कहता है कि तुम जो कुछ भी करोगे अच्छा होगा। Kaei kaei kaba phi leh kan ban bha. जो कुछ भी आप करोगे अच्छा होगा। Une u Khrist lamler u ksuid um don bor shuh halor jong ngi. ये जो यीशु का विरोधी आप पर सामर्थ नहीं है और Phi tip um lah don bor ïa kaei ka mynsiem jong ngi. क्या, किस पर? Ha kane ka met jong ngi u leh don bor, u shoh, u pynduh ïa ngi da ki jingpang ki jingshitom, u lute. हमारे शरीर में वो लेके आता है बीमार क्या, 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 क्या। Apostol Paul ba ïa ki mynsiem jong ngi, ka jingim jong ngi la buhrieh lem bad u Khrist. हमारा आत्मा यीशु पर छुपाया गया। Ïa ka mynsiem jong nga la buhrieh bad u Khrist. हमारा आत्मा को यीशु में छुपाया गया। Ka bor ka dujok kam lah ban leh ïa kata. नरक के सामर्थ कुछ भी नहीं कर पाएगा। Namar U Blei u ong ngan buhrieh lem ïa ki bad u Khrist. क्योंकि परमेश्वर कहता है कि मैं छुपाऊंगा यीशु के साथ। Katba ngi dang im. जब तक हम इस संसार में जी रहे हैं। Bad ngi dang pyrsad mynsiem. जब तक हम सांस ले रहे हैं। Ïa ka life ka jong ngi la buhrieh bad U Khrist. हमारे जीवन को यीशु ने छुपाया गया। Dei na kata ngim sheptieng ïa ka jingïap uba lah ban pynïap ïa ka met jong ngi. इसलिए हम नहीं डरते हैं जो हमारे आत्मा को मार सके। Mynnin ngi la ïakren. कल हमने देखा। Sheptieng ïa uta uba lah ban pynïap met bad mynsiem. उसे डरो जो शरीर और आत्मा को मार सकता है। Bad ban bret syndon ha dujok. और नरक की ओर फेंक सकता है। Junom, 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 junom hangta. अनंत, अनंत, अनंत काल तक वहाँ पर। Ka conscience jong u briew ka im ha dujok. वो मनुष्य की सोच वहाँ पर जीता है। Bad ka jingsngewsih bymjukut ka wan ha ka jingim jong u. और पश्चाताप उसके जीवन में आता है अनंत काल तक। Ngan kynnoh hangne, ngan ym ai shuh namar ka miet, ka miet ka la hajan. तो मैं यहाँ पर रुकूंगा। Nga ngeit skhem phi la thoh ïa ki dkhot Baibl. मैं विश्वास करता हूँ कि आपने लिखा है। Bad phin tip kaei ka bneng. कि क्या है स्वर्ग। Ka bneng ka dei ka khet U Blei. स्वर्ग परमेश्वर का सिंहासन है। Kaba khuid, kaba kyntang haduh katta katta. बहुत ही पवित्र स्थान है। To long phi kiba khuid naba nga nga long uba khuid. आप पवित्र बनिए क्योंकि मैं पवित्र हूँ। Ïai pynkyntang ïa lade. अपने आप को पवित्र करते जाइए। Im ïa lade ha ka continuous sanctification, ka jingïai pynkyntang. अपने आप को पवित्र करते जाइए, पवित्र करते जाइए। Pynkyntang man la ka khyllipmat. हर घड़ी, हर समय। Pynkyntang ïa lade. अपने आप को धर्मी बनाइए। Ai ki paralok jong phi kin rkhie. ऐसा हो रहे कि Ai kin rkhie kam lei lei. और लोग आप पर हंसेंगे। Namar ki khlem mad kumba ngi mad ma ngi. उसने नहीं चखा जो हमने चखा है। Katno ngut na pdeng jong phi phi kut jingmut ban ong Trai nga don hangne. आप में से कितने लोग कहेंगे कि हाँ, मैं परमेश्वर से Ngan ri khuid ïa lade. अपने आप को पवित्र रखूंगा। Nga isynei ïa nga Trai kane ka miet. परमेश्वर, मैं इस रात Nga ai ïa ka mynsiem, nga surrender lut ïa ka jingim jong me. मैं अपने आप को समर्पण करता हूँ। Ba ngan poi sha ka bneng kaba lai. ताकि मैं तीसरा स्वर्ग में Ha ka khet ka jong me. तेरे सिंहासन में। Ngan rung namar ka jinglong trai shnong ka jong nga ka long na ka third heaven. क्योंकि मैं थर्ड हेवन से उस पहला हेवन तक पहुंच सकूं। Ko kiba ïeit ki jong U Blei. परमेश्वर के Ïa ngin ïa mareh mynta ban leit sha kane ka third heaven. आइए हम दौड़ के जाएं इस तीसरा स्वर्ग। Ka jaka shong ka jong U Blei. परमेश्वर के स्थान पर। Ngi don sa tang khyndiat por eh. कुछ समय है मेरे पास। U mrad khlaw u la bitar haduh katta katta. वो जो यीशु का विरोधी है। U ruh u tip ba i por jong u ba la bud U Blei ka long tang khyndiat. वो भी जानता है कि परमेश्वर ने जो समय रखा है, U ïaleh, u ïakhun ïa ki briew, u shalai ïa phi kane ka khyllipmat. वो कोशिश करता है आपको जीतने के लिए। Peit ba nga nang kumta, peit ba nga nang kumta, peit ba nga ap shuwa kumta, kumta, kumta. Kita baroh ka dei ki sur jong u bymman. वो कहता है कि रुको कुछ समय के लिए, बाद में। ये है सब शैतान की आवाज है। Lada phi rai ïa kane ka miet ban wan sha U Jisu. अगर आप निर्णय करते हो यीशु के पास आने के लिए, Trai, thaw thymmai ka dohnud jong nga. मेरे हृदय को नया कर। Pyndap ïa nga da u Mynsiem jong me. तेरे आत्मा से भर दे। Pyndap ïa nga da ka bor ka jong me. तेरे सामर्थ से भर दे। Pyndap ïa nga da u Mynsiem jong me. तेरे आत्मा से भर दे। Phi kiba trei ka kam ka jong U Blei. जो आप परमेश्वर के कार्य करते हो। Phi donkam ïa ka double anointing. आपको U Blei un ai ïa phi. परमेश्वर देगा आपको। Kumba u ai ïa ki prophet ki jong u. जैसा कि आपने भविष्यवक्ता को दिया। U Blei un ai ïa ngi. हमें भी देगा। Un pynsleh ïa ngi. हमें भी अभिषेक करेगा। Tang kawei kaba donkam. केवल एक ही चीज। Ka jingsliang ka jong phi. आपको प्यासा होना होगा। Lada ngim sliang ngim ïoh ei ei na U Blei. अगर आप प्यासा नहीं है तो आप Lada phim sliang phin ym ïoh ei ei na U Blei. अगर आप प्यासा नहीं है तो आप कुछ भी नहीं। Phi hap ban sliang ban wan sha U Blei. यीशु में आने के लिए आपको प्यासा होना होगा। Nga khot ïa kine kiba ïalam ïa ka worship. Kin sngewbha ban ïalam ïa ka jingmane. Bad katba ngin ïa ïeng, to ngin ïa ïeng lang baroh. Kito baroh kiba kwah ba U Jisu un ktah ïa phi. U Jisu u don ha kane ka jaka, u dei U Mynsiem. U ïohi ïa phi, u tip ïa phi, u da kwah ban rung hapoh jong phi. U da kwah ban shong hapoh jong phi. Ba un pynlah ïa phi ba phin im ka jingim kaba riewblei. Bun ki briew kim long kiba riewblei. Dei namar kata ka daw ki shah shukor ha kane ka pyrthei. Jisu long u mawlynnai, u mawlynnai ba kordor. Ka pyrthei ka kyntait lut ïa u, ha nga u long mawlynnai. Jisu long u mawlynnai, u mawlynnai lut ïa u, ha nga u long mawlynnai. Jisu long, Jisu long u mawlynnai, u mawlynnai ba kordor. Ïa pyrthei ngan kynnoh ngan ai jingsngewbha ba tang shipor. O ngan ïalut ïa baroh khoit ban ïoh ïa u Jisu. Jisu u long mawlynnai ba kordor. Jisu long u mawlynnai. Jisu long u mawlynnai, u mawlynnai ba kordor. Ïa pyrthei ngan kynnoh ngan ai jingsngewbha ba tang shipor. O ngan ïalut. Phi lah ban wan hangne khmat ngin duwai ïa phi. Ïeng na ka jaka shong jong phi. Wat lehraiñ ïano ïano. Wat lehraiñ, ngi long tang ki briew. Ngi hap ban ïeng ha khmat jong U Blei ha ka akher ka sngi. Ïoh ba kane ka miet ka long ka miet kaba khatduh. Ïoh ba kane ka miet ka long ka miet kaba khatduh. Ïeng hangne khmat leh. Ngin pynlong ka jingduwai na ka bynta jong phi. Kiba kwah ban pdiang ïa U Trai. Kiba kwah ïa ka bor ka jong U Blei. Kiba kwah ïa ka jingpynsleh jong U Blei. Ïa na ka jaka shong jong phi. Ngi baroh ngin khaprip ïa ki khmat. Ym don mano mano ba peit, kham shane, kham shuh shane sha khmat. Wan lang, dang don shuh. Ïa na ka jaka shong jong phi. Kiba kwah ban pyndap da U Mynsiem Bakhuid, ïa na ka jaka shong jong phi. Haleluya. Haleluya. Ïeng, kito ki bym pat sngewskhem, ïeng na ka jaka shong jong phi. Amen. U Jisu um pat rung hapoh ka dohnud jong phi. Phi sngewthuh phim pat long ki khun jong U Blei. Ka jingim jong phi phi shu leh men leh. Ko ki baieit jong U Blei, sngewbha. Wan sha khmat ngin ïa duwai. U mawlynnai, u mawlynnai ba kordor. Dang don shuh. Phi lah ban ïeng na ka jaka shong jong phi. Phim pat don ka jingsngewskhem ïa ka jingpynim. Phim pat don ka jingsngewskhem. Kham shuh, kham shuh ne khmat. U mawlynnai. Nangto nadien, nangto nadien, kham shuh shane. Kham shuh shane. Kham shuh shane. Ka pyrthei ka kyntait lut ïa u. Ha nga u long maw. Ha kata ka sngi. Me khih hapdeng jong ngi. Mane ïa me. Nga mane ïa me. Me don hangne. Me khih hapdeng jong ngi. Mane ïa me. Nga mane ïa me. Me don hangne. Me don hangne. ïa u Jisu kum u nongpynim, bad phi kloi ban ong Trai, ngan pdiang ïa me. Rah ki kti jong phi. Rah ki kti jong phi. To. Pynbud kine ki jingduwai. Ong Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga. Thaw thymmai ïa nga. Isynei ïa nga. Plie ki khmat jong nga ba ngan ïohi ïa me ha ka jingim jong nga. Nga kular ba ngan ïeit ïa me, ngan bud ïa me, ngan leh ïa ka mon jong me. Thaw thymmai ka jingim jong nga. Pynlong ïa nga ki jingthaw kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim kin duh noh, A Blei. Ha khmih kiba thymmai kin jia long ha ka jingim jong nga. Nga kular ïa me Trai. Nga kular ïa me ban bud noh ïa me, ban im ka jingim Khristan kaba shisha. Ki briew kin ym ïohi shuh ïa nga, ki briew kiba leh pop, hynrei ki briew jong me, ban bud ïa ka diengphna jong me. Kyrkhu ïa nga Trai. Thoh ïa ka kyrteng jong nga ha ka kitab ka jingim, ba ynda me wan shaw ïa nga, ngan don bad me ha paradais. Ngan don bad me ha ka khet ka jong me. Pynshait bor ïa nga Trai. Nga phai dien noh ïa ka pyrthei, hynrei ngan bud ïa ka diengphna ka jong me. Ïarap ïa nga Jisu. Ïarap ïa nga Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. Trai, nga duwai na ka bynta kine kiba la rah ïa ki kti, ko Kynrad. Ki la rah ha khmat jong me, ko Trai. Nga duwai ka jingpynsleh ka jong me. Nga duwai ka jingpynshait bor ka jong me. Men ai ïa ki, ko Trai, ka jingim kaba riewblei, ka jingim, ka jingjop ïa ka jingim jong ki. Haduh kaba kut, haduh kaba kut kin ïoh ïa ka jingjop. Haduh kaba kut, haduh kaba kut, nga kren ïa ka jingjop, ka jingjop ha ka jingim jong phi, ka jingjop, ka jingjop. Haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng u Jisu, amen. Haleluya. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Haleluia. Haleluia. Katba u shakri jong U Trai u nang duwai. Nga ngeit ka jingtrei ka jong U Blei ka dang don ha kane ka jaka. Bad ngin ïa poi noh sha kawei ka bynta pat. Ha kaba ngin ïa rwai kawei ka jingrwai, ka praise worship kan ai kawei ka jingrwai, hadien kata ngin sa wai noh na ka jingshakri. Ba shakri Trai nang duwai. Kat kiba donkam jingduwai phi lah ban wan na khmat. Ngin ïoh ban duwai ban buh kti ïa phi. Te nga aiti ka praise worship ngin ïalam kawei ka jingrwai. Hadien kata ngin sa wai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngin rwai lang u hymn sha ki bymjukut. U im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, u im sha ki bymjukut. U im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, ngin rwai lang u im, u im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, u im sha ki bymjukut. U im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, ngin rwai. Rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im sha ki bymjukut, rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im, rwai haleluia. U im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, u im sha ki bymjukut. U im, u im, u im sha ki bymjukut. U Jisu u ïa im, rwai haleluia, rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im sha ki bymjukut, rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im, rwai, rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im sha ki bymjukut, rwai haleluia, rwai haleluia. U Jisu u ïa im, u Jisu u ïa im. Tang ïa wai noh. Ha kaba wai noh jong kane ka jingseng ïalap ha kane ka janmiet. Ngi ngeit Trai me la kyrkhu eh ïa ngi Trai naduh sngi Thohdieng, mynhynnin ka janmiet bad mynta ka janmiet. Trai, paidlang jong me ba don ha kane ka jaka Trai, ïa uba me la pynsleh Trai. Bad ki paidlang ki jong me Trai Kynrad ba ïeit, kiba mane, kiba ïaroh bad kiba pdiang ïa me ha ka dohnud ka mynsiem. Trai Kynrad ba ïeit, ai ba kine baroh Trai Kynrad ba ïeit, da kawei ka mynsiem ngi ainguh ïa me Kynrad ba me jied ïa ngi Kynrad ba ïeit. Ainguh Kynrad ba ïeit namar kiei kiei baroh kiba bha suda me la leh Trai halor kane ka ministry, The Voice of God, Trai Kynrad ba ïeit. Bad ngi ngeit Trai Kynrad ba ïeit, paidlang jong me kin leit phai da kaba suk sha la ki jong ki ïing ki sem Trai Kynrad ba ïeit. Me men kyrkhu, me men pynkhiah, me men isynei, me men pyndap Trai Kynrad ba ïeit. Ha ka met, ha ka mynsiem baroh Trai Kynrad ba ïeit. Men kyrkhu Trai ïa kane ka ministry ruh Trai Kynrad ba ïeit, kaba don ka jingshakri ha kane ka jaka Trai Kynrad ba ïeit. Haleluia. Me long ryngkat bad ngi baroh Trai Kynrad ba ïeit. Bad ha kaba wai noh jong ka jingshakri, ka jingseng ïalap ha kane ka janmiet, To da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa ba na bymjukut, ka jingai ei kaba dap biang kaba dap kyrhai jong U Jisu Khrist U Nongpynim, U Nongsiewspah jong ngi. Ai ba ka jingsyllok bathiang kan pynshait bor ïa ngi iwei pa iwei. Lada ngi mih na kane ka jaka, la ryngkat ruh ïa baroh kiba shakri ïa me, kiba don kylleng satlak ka pyrthei, kiba mane kiba ïaroh ïa me kin Kynrad beit. Mynta shaduh ka bymjukut hala karta. Amen. To ngin ong ïaroh ïa U Trai, lai sien ngin ïarah la ki kti baroh. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Jingïaseng ka la wai, phi lah ban ai khublei. Ngin sa ïakynduh pat la shim snem ha kane kajuh hi ka jaka. Blei un don ryngkat bad phi, leit suk. Khublei shibun.